Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Klaim dah khen ki MLA badan hak sarkar nah ki liang persha bad halor ke jinglong jingman hapo katanat puli puthi hak jilla weu reu rangba na ribhoi district da ke jing smokia ka bajur ulami shakhmat ban ther ting ki hinro phongut ki MLA hapo ke jilla halor ke jingbam shimkhia ya katanat puli puthi hapo ke jilla Uba Cleopas nongrum ubadai nong song snong jong kasnong dap rangi Haribhoi district bat kumu wei na kire rangba na ribhoi ulami shakhmat ban kren halor ka jinglong jingman jong katanat puli puthi kadai ka jing smokia jong halor ki jing bat ki jing sha khnyot ben ki nong hikai hapo ka jilla ha ka sarkar bat wat ki nong mi khmat ki bo sha kendong ya katanat puli puthi habaya kren bat ki nong tho khubor Haribhoi district uba Cleopas ulaong bakumu reu rangba banse ban mi shakhmat na kabenta ban kerennya ke jing jong kindong hikai badai ke jinglong jingman katanat puli puthi bad baro kini ki wanja kadai namar baki hinru phongut ki MLA hapo ke yeng dor bar thawan ke jilla kim don ke jingyo i jingai kumno ban kinteo ya ka puli ka puthi ka badai ka wei ne ki karkhana ban saindur ya ka jilla hi baro ka wei ulakin tho ru ba amtang ki MLA ki ba amdan ha ka bor sensar hanrai wat ki to ki badan ha ka bor sensar ru ki khain sting ya katanat puli puthi baki tip bakatanat puli puthi kamdan pisa komalong haki wei pat kitnan babon pisa badai namar kanika daw katanat puli puthi kahyar bad khamtam ka bas ngosi ban yoi baki nong hikai ki bangi khmi lenti kinang a shushu ya ka jingnang jing start ya ki khna ki hapan mi madan ban dawa ya la ka hok kumbala jia hapo kanika jilla da komisim ko bakhya kumu wei ne girumba ku budang jing ke kli na kubenta ko ka pa phari ke jindru khamtam habidai baka uleng puthi hak jingi ijunga kine ki hindu phomut ti amale jongka legislative assembly meghalaya ke jingi kibu sharut ya ke education department namar ba kimyo income ane kimyo jimuntoi na kane department kumta kapan dinjar ya kine high school ki jingi kino high school ki jungi ki bupli ki shat tulok dagi benai ki khun ki ti ki hing ki jenjang ki don ki basaram sa sha ha ki dukan ki kudo ki sha kan me ki sha kan ha ki dukan bat om dan atan ki sem di ban siu ki school ki baca ki khun ki ti ki sem di ban miang ya ki kami ki sen kan ne ki jingle ki ne ki ndo ko ki male ngam do ngatang ga sakal kim kren a hagini ki sok nang buladab habiyade bakane ka department kumta konra tinge ki MLA ki minister ki engineer tino kono kerustan ladakin kan ki school kimi bukum kita namar kata ka school ka day ka karkhana lane ka factory ka basna ka bapni yai tu belu ka basai ya ka cloud na ka yebing jong tu belu namar kata hagini isyan kaya education department kaya belong department ke hakmatan kabag serkar kaya na bisa kambun bat kena hikai dia punya dikenal yagi jingsip bijuki kenam kelak piang yagi kam school kam stan nangta habiyadai bat infrastructure habang pe yagi school kidon ke school wat benong ke school ru nilai lain kidon ke school ki bajot ki bapra ki ben bisuki ki dopat ki pe ki kena bukli kucing di semnenda ki don ki sekolah blak bot timdan kena kai hak tho ga biar ka bukum kita nama kata ngaso banong ba kena kala don kam on tang kena kai kena kam dai su tang ka isu juga kena kai kala dai ka isu jong upat ba nong sung jong ka Meghalaya Borokowe banyami sikmat la de bemelang bat ti kmi ki pajung thna kabamut ki pat bat ni goro jong ka Meghalaya namar budak ka school kalong kumne kino hikai ki mi atulong ki kun ki ti ki jungi ki de bele ki school kimna la da kino hikai ki mentakin kham ki school ken gap school king strand kumno ki kun ki ti jungi ken pule
Ini dangi ibu pli ya kena kai ad hoc ki batia wat nak permit hasulo. Bapli ki lahap klet ya la ka jong ka akor ke burom. Ki lahap klet ya kalau nya rujot ki hap thi kun ke merat. Ki hap thi kun gisnya kun iksau hapolon ti ko sulo. Ka tu bode ke le jong ka ne ka sarkar Meghalaya baga ke interput emele. Nang tak kini kumjung kini kai SSA. Baru kini kai lagi long SSA, lagi long ad hoc, lagi long defisit, lagi long hakan kono bentar begidon. Nah kalian juga ngapa bagaimana kai kini yo biang ke jungsiu. Kenang bikin lah ban pendek hok, ya lagi jung kamera. Nalor kataru. Kasarkar dengan pendias isu kini kai. Hari ini saya kini kai ini berlak lagi program. Mentari lagi kini kai ladal apa election kin hab lek sigi tu election ya hab lek sigi ne sigi tai kin net tu election na kin ne kai skor ladal lek tu election kalau non kala du kisir bos kala du nama tatat kan ne tu election ru ngai bakino hikai kini benlat na kan ne tu nama kata ngasapan na kalian jangan mau buat ni dia bensim kiano bat kini depan kabumut baru pepa jong kami kalian kalau ada ke isu kalau ada bentang jong pepa banyak hikmat ladang sukat musnah. Nah kalian juga kumui dengan rumah jong kena kedong ketan ngai iya injar kemukat kene balada kasurkat kamsnah ngan sanang apply da kiwepat tilak kelenti ngan sawat kiwepat tilak kelenti kiban peni yang sukat ya kejingna jong kena sukat ngan peni namar ngar ngamdei bru bomroi lane ngamdei bru bethali I am not an liman, I am not an empty man. I have something to do for the goodness of our community, of our people of Meghalaya as the whole. Ni don kam nya kene namar ta kene ngada sim kya sisa bad ngakran hamne daga ji sukia daga jing jauman daga jing sosik thang na kamta ki nahi kai ki bi ki